Parlok nga priang subhai pi syagane ka channel jonga. Te hagane ka video matak sngi ngan mera syapi ya ka topik syapang ka im jong uwei u reu krau kari India. Uta udei umah tama kanhi. Bat mano balap penyap yu bat ka ka kerteng basisya jeng u. Hoot nga ngej ba. Pila tip ha bat pila cuy asngau ha syapang umah tama kanhi. Hanrei hagane ka video mata ngan penkemau biang yapi syapang umah tama kanhi. Te haswa mustang to share, like, ba subscribe ya kane ka channel jonga. Parlok ya ummat makan hi la tipat ba saudong perthei kum ukpa kari India. Lakha ya u ha ka arterik Oktober jong usnem khat praspa hanreu pukandai ha ka district Porbandar district jong ka state Gujarat. Ukpa jong u kerteng ukaram chan kan hi bat ka kemepan ka putlibai kan hi. Ka kerteng pura jong ummat makan hi kadai u Mohandas karam chan kan hi. Balai la khod ya u mahatma kan hi bat ka ka jingmut mahatma. Parlok hooj kumbangi la tibba u mahatma kan hi udai unong yakun dai luoj u ba krau hadu kata-kata ha ka to ka por bedang sinsar ki British. Hado ba kari India chungi kala yo ya ka jingai luoj ba pura ha ka khasan tarik ekos jong usnem kharkandais ba saupu hinyo. Bat dai nado kata ka por la khod ya u mahatma kan hi. Maha kamut bakrau atama kamut kamansiam bat kan hipan kadai kaca jengu. Te kumta mahtama kamut kamansiam bakrau kamansiam reu krau lane kamansiam reu slur bat kamansiam baslur. Kakme jengu kacu amsiam bat kacu ai bor bhaya u namata ban ai ti yala kaniam. Bat ban kentai ya kacing yale persya markeliang. Ummat makan hi ulong ubriau baburom bha prabriau khamtam yaki baduk barangli bad ula penyahap kedan ru yalade badki baru umcule siliang yono ru ya ula kha bala penhe pesan haganiam Hindu. Ummat makan hi udai ureu an bad ula lek pule an sha London haka inner temple ha usnam kharpraspa prapopra ha karta ba udang don kharprasnem karta jengu. Te kumta kisnem kiyan hadian sausnem hausnem kharpras pa khandai huwei ha karta ba uladap arpa arsnem karta chu mau la la banya tainia hapa kut he. Te haune hi usnem kharpras pa khandai huwei umat makan hi ulawan phai no syari India bar ulasdang ban persyang ya ka kam ain hapa ori la chong hanrei umla namar ba ulai kendo bon teli kicing Kumta hausnem kharpraspa khandai phulai umata makan hi ula lek sha South Africa ban represent ha ka kam khayi ha ka bai dei bat ka kam ain umata makan hi ula sa ha South Africa hadu artwaysnem kumta ha kata ka jingdon jungu ha South Africa mau ula kala longlang unong yale banya khun ya ka hok jongki nong India kibadon ha South Africa ha ka ba kila syam ya ka jing yapher bat ka jing bom hong. Kata kacing experience jeng ha South Africa mau la kut jengmut ke bas kambha ha ka filosofi jeng namata ka stat yakraha lane kacing yaiban halor ka hok long breu baru ya kacing long leadership namata banyak khun ya ka India independence movement lane kacing yakun lai luat jong kari India nakti ki British rule piti perlok umat makan hi udai ubreu ubala syongkha khana ula ya tho syong kurim daka jing yang mencurlang ha ubunai me jong usnem kharpraspa prapulai ha karta ba udang dap khalai snem karta jong bat ka kenthei ka ba khasau snem karta ka ba kerteng ka kasturba Gokuldas kapadia kabadai hi kanong Gujarat bat kila yo khon ru daki khon sengrang suda saungut ki khon ubanang kong kerteng Harilal kanhi ubaar Manilar kanhi ubalai Ramdas kanhi bat ubasau pat Devdas kanhi. Te kumta ha kata ka cingsa chung ha South Africa la bon snem bha umat makan hi ulawan phai no syari India ha usnem khandai spa khatsan ha karta ba ula don South san snem karta chung Te haden kata anda ula poi halari la chong
Mau la seng ya ka seng nong rep namata ban kan teu ya ki nong rep bat ya ki nong belas ngi ban yele persya ya ka cing ya pher prabreu bat ya ka cing lum khachna khandeu ka bala palat jongki British umat makan hi ula sim tiru kum unong ilam ya ka seng kongres ka badai ka Indian National Congress INC ha usnam khakndai spa arpuwe te nado bala sim ti kum unong ilam mau la lek yalap saudong gari India namata ban bekrat ya ka cingduk ban kenteu ya ka hok jongki kentei bat bantei ya ka cingla niam le erkom bat kum curu ban penduk pendamno ya ka an untouchability hapdeng ki Hindu bat ki Muslim umat makan hi ola adopted ru ya ka cingriam chan dhoti bala thain da ka tiar thain kti ka bala khot kerteng da ka charkha kanai ka cingriam kadai kum ka cing ithu ba ki dei ki nong rep baduk na nong gondong mau la sim tiru halade ya ka cing paj benia ha ka ba yade bat ka political protest bad ula wan ra ru syaki paj jong u ya ka cing persya nang wei ka badai ya ki British bad ula ya lam ru ya ki paj jong u ban ya challenge ya ki British namar ba kila penmi an lane bo an ya ka khachna penmi mulu lane ka sol tax da ka ba kila ya ki chat hado saus pa kilometer kabala khot ka dandi sol match ha usnam khat khandai spa lai pheu bar ula penmi ru ya ka quit India movement ka badai ka cing yakhi baki British ki dei ban mi no na India mau ha ka cing ya lenti chung u kum unong ilam ya u la pon sen bhala sha set bandi wala ka dei ha South Africa ne ha India ru kumcho ha kata ka por ha India la don ru ko cing ya pherniam ha pedang ki paj Muslim bat ki paj Hindu ba kim dei ban ya kendo lane ban kta iwe ya iwe bat kum ru ba kim dei hiru ban ya poi kha ha pedang ki Hindu bat ki Muslim ka ba ki ong ka untouchable kumtan nado usnam kharkhlai spa saupheu ki paj Muslim kila dimandri ban yo no da ka ri la chong namata ki Muslim te kumta haba umat makan hi u badai ubreu uba ej bad uba isnei bha prabreu haba ulai I ya kata ka cingcia ma u wud ula ya khun teng e ya ki British amdei da ka thmater ya set hanre da ka thmak ten namata ban ai cinglai luat no ya kri India ban sensar hino da ki breu chong om ha ki nong wei te kumta ha ka khasan tarik August chong usnam kharkhandai spa sau phu nyau ki British kila granted ya ka cinglai luat chong kari India bat kala long ka ba pen kemen bha hadu otakta ya ki nong India khamtam ya unong ilam badai umat makan hi te haden bala yo ya ka cinglai lut nakti ki British rule ya ka India la phia ha ki artli kiri kata ka Pakistan bat ka India haswa kata ka por ka Pakistan kadang hap ha ka state jong kari India te kumta ya ki paj Muslim baro la pha ban lek song no sa Pakistan hanre ya ki wei pat ki bom dei Muslim kum ki Hindu ki Sikh bat kum ta terter la pha song no ha India te hakaban kong umat makan hi hun bat suk hi ya kata ka cingpan ya khat no ha pedeng ka India bat ka Pakistan mau la persya ya kata tang ba la lei aisu kum ta ha kata ka cing ya khat no ki Hindu bat ki Muslim lene ka Pakistan bat ka India ha kata ka por la mi ka cing yap reo ka ba isir khei bha hadu kata ha pedang ki Muslim bat ki bom dei Muslim tang namata ka cing niam kata ka cing cia kala kata bha ha ka state Punjab namar ba ka dei ka khapot bat ka Pakistan kumta haba umat makan hi ula tip ya kata ka cing cia mau la le cingo sya kata ka caka badon ka cing ya ka cia ban ya khun pensting no ya ka cing ya umsnam bat mau la sya thangan ru pon sen ka ba ki ong ka hunger strike namata ban pensenge no ya ka thma yele persya niam lane ka religious violence kumta kata ka cing sya thangan chung u ka ba khatdo ka dei ha ka nong ba Delhi ha ka khat ar tarik January chong usnam khat khandai spa sau phu phara ha karta ba ula don hinyo phu prasnem karta chung u parlok phila yo sneu shakmat ba umat makan hi udai ubreu ba ej bat uba burom bha prabreu bat ubam chule siliang yino ru hakaba yadei bat ki chait niam ba pher ki badon hari India hanre kat kata ka cingla bha bat ka cing tre sitom chong umat makan hi namata kari bat ki chait ban reu hanre dangdon uba bisni bat uba but nam sneu ya ka cingla bha chong umat makan hi
kumta haga lai photorik Januari kakandai spa sau pupera ya umat tamakan hi la syak stet yap no hado lai kuli haga sadam cungu kat ba udang wan naka caka dawai kumba ula cudwai hi man la kasngi haga caka sa cungu hi ha Birla House ha New Delhi te kumta kari India bat kari pertehi barok gawe kela tipi ya kata kacing syak penyap umat tamakan hi barok kela sengusi lut bat kela paknya kencak lut kiri ka pertehi bat ki pat nong sisnong jong kari India hi barok gawe uai uta wala sip yap ya umat tamakan hi bat upam salia syo pan sim ya kacing im jong un nong ilam babha uta udai una thoram kotse wala sip yap ya umat tamakan hi hadu lai kuli na shadem jong Unatharam kotse udai napune bat walong ru'u Hindu. Uai uta unatharam kotse bat balai la khodi unatharam bat naka ega daw ba ula set yap no ya umat tamakan hi. Te parlok yagane ka cubab ngan wan rapat haka video kabanwan syapang unatharam kotse. Parlok pitip man la usnam haka artarik Oktober kabadai ka sikha jong umat tamakan hi. Ha India la lek don borom kum ka kanhi jayanti lane ka national holiday bat ha ka perthai barok kawe kum ka International Day of Non-Violence te tangkane hi ka story syapang umat tamakan hi porok snobha wat klet ru ban share like bat subscribe ya kane ka channel jonga khublei sibun